kuidam kedawan belong blei. Kaburam hau pa batapun bhaman sim bukoi. Kumbakan long hagaba miningkong gumjuminta bat barabor jinom la jinom. Amen. And Robin songu malakapor. Yaga sakramen bakuidam kedawan belong blei. Kaburam hau pa batapun bhaman sim bukoi. Kumbakan long hagaba miningkong gumjuminta bat barabor jinom la jinom. Amen. And Robin songu malakapor. Yaga sakramen bakuidam kedawan belong blei. Kaburam hau pa batapun bhaman sim bukoi. Kumbakan long hagaba miningkong gumjuminta bat barabor jinom la jinom. Amen. Imane me kujisu melong ublei jungi melong usim melong penrat jungi hakane kana opai singi ni ki khon ki jongme ni penut kapor khmat jongme sipang por kamtame banken mau buram ya kenta hakaba hakum kane kenta hakaba melakut kajing syasitom jongme halo kading phna kaba hakliar du ya kajing syasitom kaba sengusir khei wangi perkhat kum ki breu amelasya bad namarba ki pop ki jongi ki long ki basir khei kajing syasitom jongi kan jindolong kaba sir khei bad hakajaka apa mangi ni syasitom akapanta lagi jong ki pop rei melasya melakit melaba ya ki pop ki jongi halak jong kamet but ya kaba melakren bau ulok ubakit urulapha ya lakai jong jing im mede mamehi tau ulok uparlok bakit ya ke jing pa jong la uparlok mangi kilong tau parlok isengu sibun e yame ma melale kat kane kakam namar pa mi yengi mi itmen sim yengi namar kane katau putra Yesus Kristus ni ki khon ki jongme ni wan ban singomu yame ni wan ban pan map na me ba ngindubio jingisynei akmar ke jingisynei akhet jingisynei jong bleu kpa ni don yame uksiang bat unoya sai nagabanta jongi rengkat bat kajing senran lem jong kamaria ka kemi jongi agaba mata ka singi irake ya kajing kha ya ka bat kajing pen im kaba maka kala yo banta aban pen im yangi tenamar kata ni sngau ba ni deiban yaro bat ni deiban yan menam ya kerteng ki jongme namar tang mamehi ha kajing im kejongi kebalong kebadon kame hadu kata-kata bat mela penbiang ya kata da kajing syak sitom kejongme dan mar kata ni singongu yame ni daptang da kajing kermen ba da kajing syak sitom da kajing phna jongme pada kajing mipan mangiru rengkat bat kajing yai kersan bat kajing yai pelait luit jong asnam bakorotam jong me in salait luit na kita kijing syate sakum jongi baro kumba ko jisu mel ong ngidei banduai barabor bat ngimdei bandu jingkermen tenen nakane kata ho jisu hakane kasni sasisin biang ngidwai namar ngimdu jingkermen pada kasnam bakorotam jong me wala ki pop ki jongi ilong ki pasau hain hain henre kin sali kum kayor bat wala dangi long ki patlot bat bing ni syong ne ha ka ahor kti jong ke jing boman henre rong pa ka snam ba tam jong me bat da jing sya sitom jong me ngin salait bat ngin salak ban yeng choi ngin salak ban raikut bat ban nik pai sheying ipa den mar kata ko tra Yesus Kristus priang ni ke jing kerpat jongi ya ke jing sitom ki jongi ki bon ki khun ki jong me hakan ni kapor ki angnod ya ke jing kta jong me don ki bomla ban mi ne yeng namarba ki latumen don ki ba namarba ka daw jong ke jing sitom jong ki sakut hayeng don ru ki breu ki ba angnod ban lai loit na ki
ijing khuslai ke ba jeliu don kiba lat ngaudu ijing kermen ki kwa ruban peniap no ilade kena makin dup suk Henry ki dang sakut ke ijing kermen hame melumala kendian bat ki dang kwa manore ban pelai ki rede mame ku jisu nyai ti hakane kapor ya kita ki breu nyai ti ru hame ya barok ki breu ki ba melin bat klalong melen ha kaban le pop nyai ti ya ki hakane kapor nyai ti ya ki breu ki ba angnut ban yok phun yok ti ndre kim don nyai ti ru itu ki breu ki ba wala ki yok phun ki khang lat no pa kindup kala ka bomot nyai ti yau kapalang borok kowe kamta me nadu pa bukoi nyai ti ki bishop ru ki kardinal ki batre pada bayar ablem ya kapalang yau pa bukoi nyai ti ki lang dok barok setelah ku perthai baturi bat bakin dup long berbor ki bayar shirham bat kinlong sisa ki ta ki nong mi khmat ki jongme ki bukoi ki bakantang ki baru blei ki basngurit bat ki batap da umen sim jongme nyai ti hame bat ko hamen ko para rengkar bat ka snam berjing sistem jeng jisu ngiru ngin IT ya kene kapor am tamban yo jingisynei na ublei hakane kenta jong ke jingisynei patu ai pakane kan long sisa kenta jong ke kampla hake jing im jong pi rai jing im jong ibaro namar ublei ulong bala lut ye ki e berkhoi takane ke jing kermen pakane ji singos kem ngin duai ya kapan singat jong ke jingisynei jing blei da ke jing rublei da ke jing ye pat da ke jing sngaurin ha kerteng ukpa bodukun bermen sim bakoi amen ko pa jongi upa hapne kalong ka bakut ke kadeng jongme kan wan terima jongme kan wong ko mon jongme ha ka tendau ka hapne to ai manta ka jingbam jongi ka bahala kasni baptuma pengi ya kirin kan jongi kumba ni rini ma be ka bless ni yangi batwa lam yangi sha ka jingban shoy henry ka palat yangi na ka bas ni amen Hublei ko Maria kepada da gajinga ai utrai dan bapal lagar kuya phana bedengin tai balagar kuya so ko jong hau jisu ko Maria bakul ko kni jong le duai ka penta joni kinong pop nenta badag bor gajinga joni amen ngai hau blei wa dan bor baro nang tau ka beneng ka kendal bathau jisu Christ kun ba mari jong utrai joni yau belapun nau mensim bakut yau belakana ke Maria Theosity bala shaleben hapo Pontius Pilatus Lazar penayau ulaya balatep yau ulaya ersyaki bayam hagasni ke balai ulami panagi bayam ulagi usyabeneng usyong syakamon play upabudun barbaro nang tan wan pat pen bisari kipain bat ya kipayam ngangi thau mensim bakut haga balang Catholic bakut haga jingas laki rekut haga jing map ya kipo haga jing mi pat kado badaga jing yem pam jukut amen kok pa pam jukut ngatarwa hame ya kamet batgasnam kamen sim bat jing long lay ukun bai e jome utrai ken rajongi Jesus Christ ban ben biang nag banda ki pop chongi ba chong birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday namar ki jing sha sitam ko dit sat chong u to isne yangi badya birthday barok away ko pa pam jukut ngatawa wa hame ya kamet batgasnam
Gamen sem ba jing long blai o khon bai e jong me utrai gen ra jong ni Jesus Christ ban ben diang nak banda ki pop chong ni ba chong na bar thei ba ro kuwei Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Namar gajing sha shidam bagadi tsa chungu Toi sneyangi badeka pertei barokawai Kokpa bumjikut Ngaturwa Hameya kamet batgesnam Gamin sim bajing long play ukun bai e jong me Utrai ken ra jong yu Jesus Christ Bandan tiang nakabanda ki pop chong ni ba chong kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isne angi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isne angi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isne angi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isne angi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. Toi Sneyangi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya kapurthei baro kuwi Kokpa bumjikut Nadarwa hameya kamet batgasnam Gamin sim bajing long blai ukun bai e jong me Utrai ken ra jong yu Jesus Christ Bantan tiang nakabanda ki pop chong yi ba chong kapurthei baro kuwi Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashitong makodit satjong u To isneyangi badya ki bapangi pashitom Kokpa bumjikut Natarwa hameya kamet batgasnam Gamin sim bajing long play ukun bai e jong me Utrai ken ra jong yu Jesus Christ Bandan tiang nakabanda ki pop chong ni ba chong kapurthei baro kuwi Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya ki bapangi pashitom Namarga jing shashtam bakordet sa jang u. To isneyangi badya ki bapangi pashitom
Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Namarga jing shashtam bokorit sajung. Toi snei angi badia ki papangi bashito. Goblei bakut Goblei benbar goblei bayim chinom. Toi snei angi badia ki berkai baro gawai. Goblei bakut goblei benbar goblei bayim chinom. Toi snei angi badia ki berkai baro gawai. Goblei bakut goblei benbar goblei bayim chinom. Toi snei angi badia ki berkai baro gawai. Kali tadi jong ke jingisynei-blei. Ko jingisynei-blei ke bakar soi na ka sadam ukpa bam jukun. Toi snei angi badia ki berkai baro gawai. Ko jingisynei-blei ka buram bakrau tam. Niaro ya ka jingkrao jong me. Ko jingisynei-blei ka jingmaya bam la syampang. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka umpaliu bakar soi na ka jingmaya jong ka Trinity bakui. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka ba omla man syampang de ki breu ne da ki angel. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba mi ka jing im bat ka jing kemen. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka ba kham korban ya ka beneng. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka tolong ki kam Phylla bat ka jing Phylla baro. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka ba kantup ya ka perthei baro ka wei. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba wan hiar sa ka perthei ha ka dur ka ktien balawan long to. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba mi na ka din mong ka donod o Jisu. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba don hapo ka donod o Jisu ba dap jingisynei kam tam ya kinong pom. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakui. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ha ka baseng ya ka balang bakui. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ha ka baptisma bakui. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba penman hok yangi. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba sanran ni ka jing im jongi. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba kudup yangi kam tam ha tumir ka jing yap. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba ai yangi ka jing im ba ne junom. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba don rengkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding dujol. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka atiar ka jing kala ka bomut kinong pop ba e donod. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka jing longo ki angel bat ka jing bom syampang ki rukoi. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka jing bom la syampang ya ka jing maya ublei. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka basei yangi na ki jing jenjar baro. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka bakhot yangi na ka jing suda sya ka jing im basisya. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka bakantub ya baro ki mati jong u. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka pang snyat jong baro ki jentau bulei. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ha ka babaro ngiyo jingisynei. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ko jing tengan bathiang ya kitu ki baleng amen sim. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka jing kermen kitu ki batu jing kermen. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ka jing jathat kitu ki basem jenjar. Na shanya hame. Ko jingisynei-blei ko jing pelait na ki klam. Na shanya hame. Ko snamat ka batui na ka donod jong Jisu man long ka thmei ka jing snei yangi. Na shanya hame. Ko snamat ka batui na ka donod u Jisu man long ka thmei ka jing snei yangi. Na shanya hame. Ko snamat ka batui na ka donod u Jisu man long ka thmei ka jing snei yangi. Na shanya hame.
min sngap ni kasur bujung utrai bau kran hangapi akan kelemat nang bang kitab jong ke power kalau nong balai record kat way bat kat ar kokun wan nyau beng ya kejung ikai utrai ne wan siap salia ya kejung sneng jong na bau utrai umai ya ba ui kumbale ukpa ya lakon bae kaktin ublay Yesu ya ublay lengba kanaktin aganek lemat ujisu kan kenal yang IP kome kopa bang idei bang budhok yang jinghikai jong utrai wang waju nyobeng yang jinghikai utrai kaktin kalau ong hang IP waju snel salia yang jing seneng jeng Nimdai basno thai basngat ke jing kai ke jung utrai ya ke tin ke jung utrai ya ke jing duai ke jung utrai ban nimdai ro basngat sadia basngat ke jing sneng ke jung lengba kila baper handrai ni haban sngat ya ke jing kai ke jung ke bau kuran hangi hakilat ki baper ha jing mamang ngasni ke jing ko han men ko para ni haban pli hilai jong ki donot ni haban pli yang lagi jong ka mensim kejungi kenang bangin yosngel yang kata kasur ke ba utrai prani ngaipi wikai ngaipi haman kasmi jong kejungi tementa min phai shu sa sen ni ti la de ho kenang bangi wei pe wei min yosngel yang kata kasur jong kejungi kai jungu ini kajing sneng kejungu hangi wei pe wei kenang ba kejengker koju kan yene sirta bangi sachi sen diwan ra kamaru jisu ya bar kibreu kibadan kam ya kejengker ko kejungu kibadan kam ya kejengta kejungu ko jisu me blai bakrau me blai badan nam ni dan kam ya me ni dan kam haman ke kelimat kejengim kejungi namar ngitep klamame imlong eye klamame imla pendap wat ka we ke kam ka baredro ko trai de na american ka daw ha ne ka klimat such sin ni khot ni were me bamen wan hiar halor ka jing im jungi we pai we ha po ka dan ka jungi we pai we ha ke jing ke jing parkhat jungi we pai we knang ba ka jing im ka jungi ka yat ka yeng ka jungi ka ktin ka mangikran kadai ke ktin ke chume ki kam ke bangim ki dai ki kam ki jongme ko trai isne yengi yarap yengi niwan ra ro kmat jume ko tra jisu ya ke pertai baro ko we kam tam ki to kiri ki badan pedang ke jing ya kelumar ke jing ya letma i we na i we tang namar ba jing kwan jung ki ban yo shin share ki we ban long ki bakrau ha ke pertai ki peni la ka jong ka bor da ka ta ke jing letma ko trai melong im jong ka pertai ni khot ni wer yeme ba men wan hiar ba men wan shong ha kito ki breu kam tam ke nong yalam jong kito kiri ha ke jong perkhar ke jong ki hapo ka don ke jong ki nang bamaki kin yo mat ya ka ke jing suk ke jong me ke jing et ke jong me ke jing start ke jing su thu jong me nang bamaki kila banwan ra ke jing suk ha po karui karat ke jong ki Jesu iwan rakma ke jong me di bapang ke bastam habon kilian habaro gir khmet ki jong ki ko tra Jesu mi khorni wari me dagbor bamayan ke jong me dagbor bakhra ke jong me to hiar to ktai ki nang ba ki do khmet jong ki bapang bapen stom ki bapen wit penwai ki bapen thodi ki banyai banyeng ban i me ban sakri me ban kamai ka hok lengba ke jeng koi ke jeng khia ke ba me kta ke ba ma ai ki lengba ko ka kam la ke ba me le ha ke jeng ke jeng ki ro ki la ban yo i ya kta ke bor ke jeng me ke jeng e ke jeng me kena ma ke la ban bena ha ki wei pat ki jaj ben re Jesu iwan ra ya ki ngesam ki ba pat ba pra hak mat jume sachi sen to isne ki
to kurku yaki to kta ya gadnar gujuki knang ba ka jing suk ka jing etli kanwan biang ha to ba igasem tungin rae kini hi jing terwa jing temu jing kerpat jing ibaro ha berpenyak sengau hau try tak baik ang haleluya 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 Jesus haleluya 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 Jesus haleluya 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 Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Lord nation, hallelujah, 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 Lord nation, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Ingin pediang ya ke jengkerku ya ke jengpen ko jeng Jesu ha kena kapor ingin pediang ya Jesu lang ba kti ba kentang pelapan selek jong buleng dok seblei to pediang ngai ba kena jengkerku jeng Jesu kena kapor kapen ko ya pi kapelai lut ya pi barok par kerku ya ni kerku Kumbakan nong hagaba miningkong kumjuminta bat berabar chinom la chinom amen. And you try Jesus Christ. Chinom la chinom amen.